Snutnar shibun bagi ni ki YouTuber claim license kiyo views bha shibun ban china video chapang chunga ban pelut por tang ban yo kamai da ka pelut por ban keren penjerong ia ka ba ngatho HFB account chunga tu YouTuber ya ka ba nga claim keren ru open he imat lakwa thap da ka defamation case that of what keren tang ha ka channel jemi ba men kamai spa da ka ba pendon kam ia ka kerteng ka chunga ni yubi phamo dakaba ka keren chapang kerteng chonga pe yo ngat haka wulans decision of my privacy right ya kani kapus lapus da iwe ni kiru rangba ipala kampau hapo kiransan social media kum hapo FB account ini de iba joannes JTLD lamare balapus ya kani kapus hatu pikum ki YouTuber hatu pisnude nem ya kata kecikran ka jongi bat ladan pat sai we naki YouTuber lane naki we nakita kinupet hapo ka comments ka jungi pai lapan phania da ka baong kune hangon mulap paka YouTube kapan license ya ki YouTuber bat kabu role ya ki YouTuber bakin don license Tang Lada Melong YouTube mame ka YouTube ka YouTuber ka ai license tang yamehi marwei bame klantho litar palat Utei joannes Teiba joannes JLD lamare usnge ustad bhaya lade ban ukheng po bhaya kiwe usmat bha ban thoru ban kheng ban bing ban kho ya kinong yalam jong kiwe bat kumta ya kani kapus lapus dawe nakiru ban jupik na ki comment hapo ki comment section bat da kabai ongru utei joannes JLD lamare usnge ustad bha ya lade bat ukheng po bhaya kiwe usmat baru banding banko iya kiwe kumya kanong yalam jong ka voice of the people party kata ka bangi tip ka VPP hatu perlok pisngo kuno ya kan ka komen pisngo day nem bagani ka jingkran jong ni joannes lani pisngo day baka jingkran jong ini ba bailap phania hapo kirunsan FB account ka jong i titang ta perlok lesibun ngin sai kandu pat ta kiwe pat ki video